Megalayapost.news. Kalong ka khubor ka badasngo mulung shisha bat ka bakta shisha ha ka jimut berkat tang gitu gi belamat ya ka jingthar jong usia ha ka jingim ha ka ba wei urang ba na Tripura bahap ha Sonamura subdivision hadian ka jingsha set patok ba lai punyo snam ha kari Bangladesh ulayo lat biang ban yakndu ya ki kon kikti bat ka yeng kasem kabade hadian bala pelat yu na ka jingsa set patok ha kategori uni rong ba di bala tip kerteng ke Musya Jahan aka Bishar ulayo bawan pai biang hadian live news nem ha gani simbar bat kumba layathu loong bo ni rong ba ula sya kuno le kambaman klem dale ikam snew ka ba ula sya set patok Central Jail Komila ha kari Bangladesh katkum ka khubor belayo lum laong day house nem kat khandai spa pra bawla le chakari Bangladesh bansa bat gi bayang masem jengu habaki pulit kari Bangladesh klawan ban kem yu bola hab masha set patok hado khat weis nem berwat la gajing sha set patok kalakut no hendai om shum la pala yu bola hab ban shong patok hado live news nem kabaw la laj no muan pai sha ka snong jengu kabaw la laj no muan pai biang sha ka snong ka thang jengu ha Tripura kalongru ka khubor ka bakta ya kalok berkikun gikti ha ka ba menta uladan rifal sinem ka gerta bar ha ka por busha kem kalok jungu kadang armet badai ha kini gisim baar ba khun la yoi ya la kpa hadu live news nem markmat hadi melawan pai nang jingsha set patok ha gari Bangladesh kumba la yathu du chairman ka foundation o Moshahid Ali la shim khia bha banyo plat yu Shah Jahan katkum kilinti ka an ba dailing ba ka jingbot katkum kilinti ka an ha ka ba khaddu la plat no yu na patok bar ki bor sarkar kari Bangladesh kelawan IT no yu syaki sipai BSF ha ka arpau trek benai nailar arajar rapsau ka ba ula phailing ba ka international border ka Srimantapur checkpost kei ka ba lapan pau do Shah Jahan ka ba lapun lung mensim lut ya baro khamtam ya ki bahing masem kolong baulong ba ka jingkemen jungu kolong ka ba palat liam bat ka ba umla sha shu ban pen pau ha po ka mensim bat kolong kumba la kha arsian yu ha ka jingim hadin bola laj no na ka jingsa set patok na kari Bangladesh ba sa shisin la yo ban yakundo pat ya la ki kon kikti ka kurim bat ka yeng sem Megalayapost.news.